Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ka Shnong Ngunraw, Southwest Khasi Hills District, Khlieh Pynpoi ka jing snodiaw ka bakraw, halor ka jingdo, jong transformer ha Khlieh Shnong Ngunraw, ka balawan rajing hadu kata-kata ya kipat ba nang Shnong, khamta mi kisam na puli pergi kena school ki bidan kaman le ki online class. Nakaleng ba minglan thong ni, Menteri Shnong Ngunraw ha bakran siklat pathai khubor, ulai tu batang menta asnam, lightly ki transformer kladu akani ka Shnong. Mencem snam kipat ba ki Shnongdom lajan palat snam, Pat mentaru kia bersang dom biang nak kedaw ka jingdo biang jong transformer ha ka khat artrek jong banaya yong uba minglan ulai tu bah ka beide bakani nak keleng ka Shnong klade ban pentip show SDO hendai ka bas ngosi ka long bahaduk menta ka office ka klem pala ban le ai kumta nak keleng ka Shnong ka Kyrpad jer ya ka office jo ka MEPDCL makarwat bakade ban Pynpoi no Mardor yo transformer ha Khlieh Shnong Ngunraw ha kini kindat sngi knang bakanom bu jing ki pat ba no Shnong Ngunraw ngi Pynpoi ko jing sngu diaw ko bejur ha ka ba tang menta arsnem nadu snem arja khandai hadu menta lightly transformer ya kane ka dong Khlieh Shnong kadu transformer di mention snem ki pai ba nang Shnong ki la song dum hadu jandap snem de mentaru nadu bna april khat ar khat lightrik mtu try kala do but masndu ila inform support office SDO makarwan ti hendrai ke bas ngusi kelong hadu menta empadio emparla ban penio transformari pai ba nang Shnong ki badan ha Khlieh Shnong Ngunraw namar kata nagaliang jengi kum kinong elam Shnong Pynpoi bejing sngu diaw ko bakraw artat kum hagini ki por ka ba light kelong ke badan kam ha ki benta borok la ban ong tang ya ke jing sai hendrai hagi babun ke benta kumolong menta kumot kena school kena kelas ru ki hab ban le ki online class ki jongki hendrai na ke jing bomdon kalan ban pen kre ki nong jongki ru ki semstom na ke jing bom biang ke jing sai ka ba ar kalong ba ka bu ki ha ke jing nomor ba leng ba ki online class ki hab ban chat ki mobile ki haban mare na kowe ying se kowe ying ha ki jat Shnong ki badan kalan namar kata kala bu jing bakraw ya ki kun samla ki badan ha ki jing puleu fer te nakleng jong Shnong bu ki jing Kyrpad ba kum ba phila ban le ban penbit penbiang ya ki we ki Shnong nakleng jong kum ka Shnong Ngunraw ru ki Kyrpad bala long bala ni ru ni siu ka bai like kum ba de ban siu namar kata sngobha ban rap lem nom ta jing ban penio ya ka transformer kam kloi kat bala knang ba kanembu jing kanem tengsa kane jing nam ta ki pai ba nang Shnong te kanai kolong tang ka jing Kyrpad na long bala sngob ha ban le stom ban pnio light no yingi hap ha kini gi sngi khniat sngi knang ba kanem teng ka jing ya ki pai ba nang Shnong te khublai subun tang kini jing Kyrpad nak lem jonga